College bun fiuro te hakane ka video ko ta nya kren habede ba kene ka SSC GD kine ke bala qualify na ta ka pet fiscal efficiency test te napo me kalia kidon kumba lai hajar saus pa nyu pendrungut ki bala qualify menta ki bala pass ya exam kumut te ki pus bede kidon kumba sans pa san phoi ta kumut ba cut off kanang pun kanang kiu su te nang syak kanjat su ne gine ngut ba sa kanongut ngene arjar tam lane kumta tarter nang haban kin haban du biang ke pus te haka tu ka PDF ka website ladap ai lupa ki code of detail ki eg bro ki marks part e part bigam tarter te don ki mempat yo jing tip ha spang kine tengen ya batai ban khamsha su igine ban tip ha su spang kine ki pus kumta ki eg bro tarter te shwan poe kata teng ne keren shwan kong habede bata mama marba phila qualify ya ka pet fiscal examination test efficiency test te kumno ban yo ki admit card kumno ban tip lano ka de simare kumta tarter te nam ta kine la pensyai hang ne hapo katu ka PDF hi la ong ba call letter to the candidate shortlisted for PST lane bat ka pet which will be conducted by the CAPF in due course will be issued by the nodal CAPF, that is CRPF. Kemudian bab haban late ban page be hapo ka official website jong ka CRPF. Candidate are advised to visit the CRPF website kaneka rrec.crpf.gov.in for further information. Ken ai biang tu ka information pada ka admit card ka jong phiru pinyo nang tu nam ta ka pet na PST nam ta ka ne ni ki bala qualify nam ta ka ne SSC GD kan mau paham haban check nang tu ngarangan sa check nang saya ban ai jing tip na kapor sa kapor te final aderu haban le check nang tu te kin sa ai notification kin sa pendep pi kapor mare kapor e pengkumdo ban yo download admit card lano kan ai kum tatar kin sa pendep te kajaka mare nam ta kitu ki bre na po shalong kan mau kan de be hapo light core shet penlong yang tu light core man kapor te kin sa pendep yang ndala de kapor ndala ai pon admit card kin sa pendep ha kano ka jaka ken pin mare te shet bon penlong be support light core te kan mau ba yo don apreng yo pi kwa wan UI ki marks te ki ai por tang hadu arp sauterik jong mana Julai kan mau ki ba kwa ban download biang ye ka question paper hangne answer key question paper kinang yo ka don ha ko link to ka PDF hang tu bilaban page ki ai por hadu 14 Julai hadu arp sauterik Julai ban yo download ya ka question paper yang pi answer key bat ya ki marks jong pi ban page ha ka old website no amdere kane ka batmai unta ka dai ssc.gov.in kabarem ka dai ssc.nic.in te ban pe ki marks phable ha kabarem ha ka batmai te phable che ngdu te kandon hadu arp sauter Julai te laj nang tu bade kanam don shu knum yo issue ki marks te kadau drafim pat page bat check no page no phio kan no ka pat e ka pat b pat c pat d ter ka normalized marks no phi kan no ka yo kan no ter kum ter then dala poi kita pada nyepe ki number of candidate ki ba qualify ma te ki number of candidate total baro berkanthe bat senrang ma gidon kumba lai hajar sos pa new pendrungut dekat total post pada berkanthe bat senrang karon sans pa san poingut te halong kumta kumut ba saha kajing mare nalor ki ba mla ban mare kanang don biang cut off pada kin pindunam ta shubu kapus koi kapus kadon shispa kin select satang aspangut ban poi syaka medical examination remedical kom tatar kin lek kom ta te kan don la kajong teng nye pe menta habai de mar kajong sinra kan the ka don la kajong ka don ki general but border district ki bade jong ki border district de la kajong pus but ki bade jong general ki de la kajong pus te hang ne habade jong ki general shwa jong ki sinrang ka pus ka don kumba aspa prap khandai kan mau aspa prap khandai pus te kiba qualify bade kidon chejar news pa arp saw ngut te hangne ba mau aspa prap khandai kan mau ki EWS kidon rew kiba qualify ka pus bade kadon san punyo kitu batam na to the next stage mudba kitu mudba kine la qualify ba kine EWS mudba kilayo direct ba kapus mdon kamera mdon subaya kini bat kinor ba kadon san punyo tali ki qualify ba don tang ndrungut te naka OBC bda gidon na khandai khusangut ki qualify
kapus pada kadon arf khandai tengmut ba nahap ya kini biang aga jeng mare bata tatar ST pada kadon praspa khandreu tiba qualify dari kapus pada jong ST kadon shispa ar mau shispa ar kapus te mutba nangine mutba newspa nang hapsha kenjat biang te cut off kana Q biang cut off te UR pada praspa pra kiba qualify kapus kadon shispa way iner kumtahi nrus pa tam nang sha kek biang te page sahang ne romo wada piong ba kade ke ST kategori kan mau hama te lada kita ki ST kategori ki ba hab ka UR kategori ki du no ya ka UR kategori ki wan rung no syaka ST kategori kan mau hama tengmut ba wada kini ki badan ka ST kategori ru ada ka max jong phi ka khamduna ki khamla kini ki ba ka UR kategori markidon ki ST ru ki rung ka UR ndrei lada kimla ban yakni bergi UR pra UR hangtei ki hab hier no jaka ST kategori tengmut ba ki badon hek ST kategori kendu no nomor ba ki barung ka UR kategori kandei be namda ka haj bat ka snem ko kadang red ka haj ka jrong ndrei ki ba hab hek ST kategori kadei be ki bala sim ya ka age relaxation ki bala snem bat ki ba ka haj ki hab sim ya ka kum ka ngas chil tribe be jong high skill tribe ndrei ki UR ble ki de ki general te ki don ki khasir ki barung ka UR kategori te kumta te habai de ka cut off bai ma gila ai hang tu ka jong cut off border general ka jong kidon ki ba sau kidon ki ba sau san kidon ki ba san pho kumta ta tel ka jong te ka cut off kan change bai ma hakapor ka jing mare te phimla ban tip la ban ne kum ju ru kadon ko ban ne kum ju ru kum ki candidate te lada ki candidate hakapor ba mare ki duna ki ba qualify mut ba kimla ban mare te kito ki ba he marks kimla ban mare ba ki du no haka jing mare te mut ba ka la ban ne kum ju ru cut off te lada kila bha ki ba he marks kemut ba kan Q ju shu sejrong kata ka cut off kan hai biang kan Q biang mar ba in hapenuna no bai naka praspa te ka pos kun chispa kemut ba sanspa ngut hap pendu no kila bandu ka jing mare ne la ban la baro ban mare ne tang ba ki haban kan taj no pade te kadau ban kan taj le komno hapen Q ka cut off te shispa amun kenjit aspa ngut man poi ka medical te la poi medical hable biang kumtai hab kenjat hab pen Q biang ye ka cut off kenang bakin yo te haki post pada mo nang ong ba combine post te yagi post be pi ong banga ngajit first choice Assam Rifle na pijit first choice BSF na kumta kata kan nom ayura kan tin shuffle be kumne kumtai be kum ki max jong pi lada pi ai first choice ang ta ka max jong pi ka high pi yo ya kata first choice jong pi Andre lada pi duna ka max kata ka first choice jong pi pinum yo shu pin hab no ka second choice ne third choice kumta tar te kata ka jeng jit jong pi mla le area kan change be mla ra ban yo be kum ju te ki ong gidon ki bang banga jit ya kata ka post ni amdon post bada te amle le ya kata ro kinsa shuffle ben maki kinsa jit ben maki kat kum jing qualify ka jong pi kat kum ka max ka jong pi te kinsa pen ngap maki ha ka second choice ne first choice kum ta tar kat kum ka max ka jong pi be te kata ka first choice tang la pi yo he mak pi yo ya kata ka choice ka ban kong pam kum ta te pin yo di gi euro mla ra ban yo be ya ka wai ka pi kwa tong ada batai mentai ka general mentangin poi sa ka border guarding district nomor ki bare ki border del ka jong bodel ka jong te ha ka ne ka border bade ka pus jong ki senrang nomor ka gane ada batai nusin ka pus jong ki senrang karon arspa way mo total baro pus ki ba qualify don shajar lies pa arpo to EWS ka way ka pus ka don live artali uba qualify don tang way tunela layo so bai lada ula jing mare biang lot ki medical ke bro layo so bai ne tek tek batam kenra shaka next vacancy kenra e ka post mla ara ban thebe no no and OBC ki ba qualify dai shis pa khadwai ngot ka post udan khat phra ine la biang hi ken hap ya kani bada ST ki ba qualify don south pa new r ka post bada ka don san khandai te kamut ba lais pa tam south pa na hap sha kan jet biang te kidon ki bandu ka jumare kidon ki bandu nang ba cut off mta tater te kitu ki baduna ka cut off ro wan nom du mensem himla ada bantep mario ki ba he max kidu no ha ka jumare te pindrung no ba pi ki ba red max kumta tater kaniat ki kumta te yo ki la poe ka medical kim biang kane ki duna ka tai no tai ki la bandu no te wan nom du mensem phya pen le ba be phya le be phya kumta tater no ong ba ong aduna kumta ngam le shu am konom long kumta
te phimla re ban tip ke ban jia te phiaban le bha be jumare kum ta tar te UR category kiba qualify don news pa live pendrungut kapus kadai khandai po ar te mut ban rus pa tam hap sakan jet biang te ngin siapa junta haka pet haka jumare kanangut kiban sakan taj lang ba kibom la ban mare kanangut kibom la ya kahaj kibom biang kahaj kum ta tar bat kanangut kiban sha kan taj lang ba cut off te mut ba kiban po be ka medical kan long bai tang radai khandai po ar mut ba sispa prapo kum tai double ya kata number of post kum tai sai long te kum tai tengut ba phiaban ye le pha pala re ban te banta tengin phinhaban don jingkermen bet lada phi du na marks te jongi kan thei ka bare jonga general jongi kan thei kapus kan thei de don metang life way jongi general life ho jongi border te nang kene ki kan thei ST ki ba qualify dan frangot kapus na ki ST khatway te labun ha khatway kapus frangot ba qualify te ngut ba kanongot ong tanah haban sakan jet nyu phongot nyu phongot ta na hab sakan jan te ngut ba in page pada saya ka jumare pada ka haj dan sampai biang ya cut off ta cut off kan don be hadu ka remedical makanan kan medical dan saka remedical biang dan sakan jet biang kinsa ka final list sami pada ka result pada ka UR pada ka don kiba qualify kan thei jong general margi general district baik border datang kitu bahau po border gidon shispa sangut kiba qualify kan thei te ka post pada don khat saw te nah hapan ya keni biang ginero kan mau kalau ong monsin ba kiba na yo UR kila ban hab haka ST marki haka UR gidon gi ST kategori te lada kini gi UR ki hemak cenderung no kine kimyo are haka UR kategori mutba cenderung no haka ST kategori kita giwe ST kategori kila bandu ro lada kam he max UR entah khat sama EWS amdonre ketika post te la shu to the next vacancy no marni hame kalya te kibade EWS kibade OBC kidai be nakiwe jij benru na khasi berkaru bajanja tengim donre kita EWS bar OBC kategori ngimdonra tamta ka border guarding district pada kata post hangnero border guarding district rantang life ho te naki ST kategori ki qualify namta ka jumare don san pendrungur kenthei ka post kare nyong kemun basau khandai na haban sha delete te UR pada sispa sap sangur qualify ka post don khatphra nang bun biang man sha kan taj te EWS don post san post tang ba hangne umdon ruwe ro ba qualify namta EWS katu ka post ndra biang ha ka next recruitment pada te gitu ki nombar na company te gitu ki baduna marks what nom do mensem nomor ba phimla re bantip yo ki ba he marks haka jingmare kimla on mare ne ka haj kin sakan taj umta tatter te phina ban lek bet phin yo ka experience ya la dero phinam tip ke banja te phin satip pada hadin te nomor ba cut off kadon be haman la ki stage mo ada jingmare depth ka medical remedical umta tatter indon bet ki cut off kin bu bet hadu banda mi bet ka finalist te henta ben bisa tikana ba phila yo marwat haka medical ro bun gile bun sin ma arsen license na hab khot bet ban wan medical kam ta teki kine ki number ki ba ngai thu manta ki ba qualify na po meghalaya mo gine kidon ko balai hajar tamai te ngakrem pat ong ki with hell ro yo kidon bana po meghalaya kidon ki ba bakalah ne tai kidon ki ba suspected ba kile tu kum ta te don ki ba laj ro nang tu te kasyong haki ber empat tip te kine de bitang bala qualify bai nam ta ka jingmare te kan mau ka jingmare kan de bi po shelong ka tarik kin sa ai be ha maki kin sa pentip bai kidon ki bahap laga jong ka tarik laga jong sngi mde re bahap lum ka jong sngi kidon laga jong ka por te kin sa pentip pada lembaga CRPF website to correct monamda.gov.in ka tu bisa check nang tu tingin sa pentip ru bisa check kan ka por te sale bahano nam ta ka jingmare markine kan muslim re hapo shimna ine kam ta tar kin pen koloi bai kal bala ai te takadau te pinhaban nele baha nam ta jumare persang do on practice ke jumare entan mar bagal ajan te wanum do mesim ki baduna max yai persang yo phila ban yo ro mar ba kin haban phie kim ta tar te na kidon ki membiang ka medical kum ta tar kila bandu mla ra ban tip haman la ka stage don cut off te video bandon bai ka hope ke jingkermen ba yo bai na da phim yo mta try biang the next time kin sa yo bai
Teng try tang gini kijing pen matai jonga ya kini kipus pila syai te radon ki empat syai te sa shu comment po comment section teng sa page kita kijing kali kijong pi. Tang gini kijing betep kure juan.